Ka jingsngeu jong babun balang halor karai jong sarkar pan penjari no da ke section sispa sabesau si RPC ha ke sautrik ke badai ke senginya ward jong ke election MP jong mentas nem arajar RPSau ki babun ki samla bat kirang ba shenrang bat kentai bat kumju ru don ki bakali syapang ke jeng penjari ya ke section sispa sabesau ha ke sautrik jong menajun jong mentas nem arajar RPSau ki babun ki ong ngin le kumno ha katai kesngi la ngin le be shapolo ne kumno hanrei to tim bat phi hap ru ban sneu thu humba ka an te kadai ka an hi ban pangkhin ya ka an te kin hap ban sha panchitom ki babun hi ki ong ngin le la ka le shapolo por sngi ye wot la da dai ban sha set bandi ngi kaloi ban sha set kumta don pat ki bong ha ka jingkiu dom ki ong la da ka sarkar da shisha kanut bantem lati yangi ne ban atiar kas yangi ngila long ki baredi ban nyele persha mbun ba ki priu ki ong kadai ka hok jongi ban le kemen haba uta ubangi la kershan upoi syakatong bat ki babun hi kim salia shu ya kata ka section sispa sapusau si RPC ka jingkali menta kami hato ladajia bami kelumar ha kesnginya word mano ban kit kli hato upat ba ne ke sarkar shu da ki pheutli ki elections bangin layo ha ka jala om ju yo sneu badon kano ka jingklumar ha ka snginya wot bat om ju don hi ka ta ka jing pencari ya ka section sispa sabusau ka ba khampala shu kalong balai ke sarkar kamwan mi shikmat ban pensyai pat ba na ka ai ka daw ha padle kumni da ka ba om ju le manoru nei ke sarkar kam sat khoi ban ong om dai bale mangi kani dai tangko hukum jok udisi lada kumta udisi udon bor haduk kata bannya ke sarkar lada dai purely ka hukum udisi bat ke sarkar kam tibe yai te kani kamut udisi ula misuse ya ka powar jong o ki babun hi kim ngej ban ong bale udisi marwai kani ka longbit ke jingta ka bana sejrong ka bamut kawan na ka councils of minister hi kani kadai ke kampat ba wat lada ke sarkar kayoi bakalong very urgent but crucials ban impose ya ke section sispa sapusau hato kelakot lang ya barok ki mali ban yatir halor kene kaman lak sneu thu bakam khot hire bat kam kwa hiro ban khot namar kata ngi kum ki pat ba ngi don bun ba ki chingkeli bat nam ha kaja bing jongi balai kelong kumni bat kene kapalong yangi kum kipat ba ban suba badon na yai shalandit ki jingkeli bami ki longkum ne harum imat ke sarkar kalak sneu tho ba omdon lat chu ia kapati jongki bakin poi chakathong te yaladi ban le kemen ru omdon lat chu ban ye ki wairu omdai hi ban ailat kani kar kom le ke sarkar ban impose section sispa sapusau ka ban subajur ba imat ke sarkar kalak tikna ba ke VP kan yo ya kecing job te balai an ailat ya kani kapati kabadang mi menin ban le risa na ban yo jing na opat ba nalor ba ke election MDC kala jan te section sispa sabusau let's say kan pendai tha ya ke jing politics opat ba sya ke VP amla hiru ban len ban na kenek election campaign badang sudep jong kenek MP mamata ba barok ki political parties ki yisun thlong sing tlong lu ya ke VP ha ke jing lam jong ba arden barok kena ngelam parti kitip baka WP kalong ke big threat siak ke political career ke jongki ngikum gi pat ba ngiyo isha kidar kumno ki le ban betlot ya ke WP nda ke bawan ra ya ke an persya aja ke ba nangta skaya di ya thet jaka jong ke HADC hamau kerwat hakapor balong CEM uba arden kenang ban olat kano kadaw ban wa kejat yaw ne arden uba imat kila isi shisha mentapat tang na kadaw jong gajing shun gajing ya bishni ya ka WP khamtam ya ba arden tadam bu sendon da section sispa sapusau ban penhun sendon ya kata gajing kiudom bat uba pakhin dai bet unong kershan ka WP bat kani kan long ke kabu ka bakrau ban sempat ya noriano uba kershan WP om don lat chu ban penhir keput dai setang ka section sispa sapusau kan long kalat ke bakat doe ban ajing sneng ya kito ki ba om syam kershan ya ke parti jongki kat ke sarkar ka biang lut ki intelligence ki jongka kani kamut imat kala don ke intelligence input jong ke sarkar bahkan sami ki huri hura ha kasnya wot
lada kadai kumta tang nakadaw ba uway na arngut kitaw penmi klumar khang sendon ya upat ba banyalum pat ba daka section cispa sabesaw hato ke sarkar kamla mo ban kontrol lada kadon ke jing suba bahkan sami jing klumar ne phimut ong ba upat ba balui-lui unsa thaw khnang hi ya ki jing klumar la ban ong lada ke sarkar kapan kwa tekan saja kwa sisa lada ke sarkar kan challenge sia upat ba totip ke ding klempem kan me bat mano ban du nong hi upat ba sujud ai ki hing kisem basya kawang mau sumi ke yesho yadan klem kano kadaw hanrei chisin ba upat ba ukhilam wir ki bapli ki pulit kin salong ki victims ngidu wai blai ba ki tei ki ai kin omjia ha kas nyewot hanrei upat ba ubala perkhat jangai ki la banjia ba lada upat ba utibru tiblai let's say kan omjia hi ka basniu hato ke sarkar kala perkhat jeliu sisa ba don kam ban bu ya ke section cispa sabesaw ki parti ki bakershan ya ke NPP piro pila perkhat jeliu sisa ba kene ke section cispa sabesaw kalong kepada ban impose ne barok-barok dai tang nakadaw ba pimla sya ya ke VP kumba pila sya ya ke EIT shu isi ya ke VP kumba isi ya ke EIT kenang ba upat ba unsyai haswa ke sautrik benajun arjar arhusaw ngidawana ke sarkar ba ki spokesperson ki jongka kin mi syakmat ban pensyai pat ba balai don kam ban bu ya ke section cispa sabesaw yo let's see pidon kadaw ban ong ba kene ki election MP ke ba mata kalong ke election ke ba kamper palat na ki election baro ba ngelaju yo na kata kadaw don kam ban penjeri section cispa sabesaw kene kadai ke kerwa kubor bala tho daw ba madi lalu hapok ke Facebook page yang kublai sibun